meghalayapost.news. U Chairman ka Green Tech Foundation, u Bah H Bansudor Nonglang, hadien ba la shah rah da ka bus sha Sadar Police Station, u la pynbna syndon ba kin sdang ban shah thngan na phatok ban pyrshah halor ka jinglilam ka sorkar ïa u lum Pongdeng ha Pung Umiam. Kumba la sakhi mynta ka sngi, ki dkhot bad ki nongïalam ka foundation ki la tur sha Secretariat da kaba rah placard ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar halor ka jinglilam ïa u lum Pongdeng, hynrei ha kane ka sngi ki la shah khang lynti ha ki pulit bad ki la shah rah ruh da ka bus sha Sadar Police Station. U la pynpaw ruh ba da lei lei kin ym pyndem bad kin sdang ban shah thngan na phatok ban pyrshah halor ka jinglilam ïa u lum Pongdeng ha ka Pung Umiam. Kumba la sakhi ruh, kitei ki dkhot bad ki nongïalam ka Green Tech Foundation halor ka jingthmu ban tur da ka bor sha Secretariat, ki la shah kem bad shah rah noh ha ki pulit ka Sadar Police Station. No one owns the Pongdeng land save from Pongdeng Island. Ka jingshah thngan kan sdang na phatok mynta ka sngi. Samla jong jaitbynriew phin ïohi ïa kita ki nongïalam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta ka mariang, na bynta ka mariang. Shah da lei lei, ym dei ki khawpot, ym dei ki khawpot. Bor ïa ngi, ïa. Ai ba ki rah ïa ki, ki rah shaei? Nangta ki da ki. Ka phatok ka dei na bynta ka jubab ïa u paidbah mynta. Ïeng mynta ne ngin shah die ïa ka ri ka jaitbynriew, ïa ka kyrpang ïing jong ngi shisien ka sngi. Phin shah die lap ha kine ki khawpot. meghalayapost.news.